ki aspect ratio ki general post mo te ngan batai phi khendiat phangini ki aspect ratio mar dan ki perlok jonga ki bompat tep bahas phangini ki aspect ratio ki badai nakaliang jong ka Facebook mo te ka general post kadai ka kane ka way colon way kane kadai ka general post mo nam ta ki general post nang ta de nakam ta jong ki reels but ki story kan mau kadai khandai colon khan reu kane kadai nang ta jong ki reels but ki story nang ta ka Facebook ka recommend ru de ya ka aspect ratio ka badai sau colon san kane ru kadai ka way na ka aspect ratio ba ka Facebook ka recommend mo te tangba pendon kami kini ki aspect ratio namar ba khnang ba kam lei lada phi like na kini ki aspect ratio ru hanrei ngan ong ye phi kat kum ka Facebook kom ba kam don jing ta mo hanrei kan duna ka reach kan duna lada phi bakla ya kini ki aspect ratio tang kata hi